Tanong kong nga ay ngu yublay lumba kanika por ka pamanta ngiyo banya don kumni bat phi ki parbangai bi ki ba ya don hala kejong ki yeng kisam banya pe lumba kan YouTube channel ai khublay phi ka karteng ka bathyang tam kejong try jong yu Jesus ai khublay pastor ki paranong sharai ki tumsan ki khot jong ka committee balang but ki wei pat ki parbangai ru ki bala banyo banya sim talang bat ngi lumba kan ka program online service ublin kerkhu yipi baro ani por shabngin ya shaprang dongin pendam hagi jingdwai ablay ubokpa jingi babeneng ublay badam daga jingi ka jing snai milong try bat milong blay jongi milong blay belabu kerpang ka jing im ko jingi hagani ka khando habang gidon hagani ka khando ko try ngiwan ban mani ngiwan ban syakri mi ko try bagani ko porab ngini syakri lang yami ko try rengkat ki yeng ki sam ki parbangai ki jongi yalam mami demen sim khoi baki eki baro gin pendap ablay ke long da ke jingalam blay ke jome yalam ablay long bagani ka sngi baro ka we khamtam ngani ka sngi ka bakentang ko try habang nginang la ban IT syami lengba ki por baro kaburam ka jung ya syami ko try pediang ya ke jing duai ke jungi haga karteng ke jung jisu ngipan amen ini sedang da ke jing ruai ke ba sanspa prapupra try kum haga sngi pentecost atu the da kabor ba bakrau ban ingdu kipom haga ding berhem amen sim bakhoi tuan sanspa prapupra baro arli gid khon lembat ka khoras try kumhaka ski pentecost atu teda kaborba bakrau ban ingdu ki popku akading barhem amin simaku tuan amin simba jem du atuan no glory iki kunjo midon kam jing in indu ki jing so pa ki sentiu pente bangan budrutan yami Rangidang adu kanikapo yumen simba utkajing ular bamenteno hapreng jongi trimenta yumen simba kutkapo simba jem du atuan no glory iki kunjo midon kam jingin penduki jing soba ki sentiu pempei mangan budrutan yami hagani kupur ka pamantah pan nginyo ban puli nga ktin ka jonglay shop ngin duai ngan puli nekat to gani bentah nga ktin ka jonglay neka shithi ka jong apostol paul skinang efsos kalanong ka nongkong ka to gani khot nadu kalan khot ka balai ktin ka jonglay ka ongkom ni long bala kerkhu yo blay badu kupa Jesus Christ about try jungi bala kerkhu yingi daga jing kerkhu bakan jaman sim baro hagi jaka beneng hau kres kat kumbau la jien yingi hau men ba empat pensyong nong rim ya ke perthai khnang bangin long ki ba khoi bat ba klem jing duna hakmat jong u ka jing he
habau la thung pa yangi saka jing tiang khun do Jesus Christ chala dihi kat bakum ka jing sngo ba ka mon jung ya ka ban yaro ya ka buram ka jing ai jung ka bau lai ai hangi ha utau ba ye ha utau ba la penlong yangi ru ka benta la thung lupa yangi kat bakum ka jing thumu jung tau ba trei ya ki baro kat bakum ka jing perkhan ka mon jung ublay unkar khul bakin kintin ila puli bat pansngau na kaktin ka jong blay dongin phai show blay ha ga jing duai au blay bokpa jingi bab neng sai sien pat ko kan ran ni wan bandam ret akhmat jong mi ko try habing don kan ka por ka bamenta banyo banya slok bat me shipur hoy blay ngimyo shu ka jing slok ka balai lut ko try ka mangajio de blay ngi aingu ye me ko try me penyo pat kan ka lan leng bakin teknologi ka pat thamai ko try lembah kan ka YouTube channel blay jong ka balang ngiyo ko try banya shimenta kum ni blay banya puli na kaktin ka jumi banya pelong ke jing duai ka ba shiram ke yeng ke sam ke jungi ba khamtam ko try ya ka ban sngam ya ka khubor ka kaktin ka ba em ka jumi to ya lama me ko try ke ke baro ya ki jing shakri ke jungi ya kan ka por play ka balong ka sngi ka ba karpang ko try bangiyo ko try ka jingi men sim ka ba nami he play diang ko try ya ki jing duai ke jungi ba don kat ablay lang bu shakri man sam ya ka khubor ka kaktin ka jumi hani ka janmit ya lam himam bi ko try do mensim ko ko jonge kaburam ko jungi ya shami la blay pediang ye ke jing doai ko jungi hakka kardeng ko jong jisu ngapan amen hagani ko porpan shuab nginyo ye ke jing doai kerpang namasa libios imli nginyo man penkentang shua ya ke jing aingu kiba ki param ngai kiba i jong kebalang ki julumi ki jing aingu ha ki yeng kisam ha bakum kani kapor bat ki don ru katu kan ni ki bala panuan bu ye ki jing aingu ha ka yeng ka pakentang ka jong blai ha ki senduk belabu kerpang tungin pendam ki jing duai bo blai kerku ablai bok pa jingi ba peneng ni wan ra khmat jong ko try sai sien ye ni ki jing ai ki mil ai shakakam ko jong me ko try hap deng jong ni ki jing e hap deng jong ini kijing syap tiang hap deng jong ini kijing tenju ki pengiman dang ini kisengi ko try hanrai mi perla ablai ngi bangin ai syakakam ko jom ko try yak ban kersyani ki kam ki babun jong ko balang hap deng jong ini ki pur ki ba e ko try kum tangi wan ra khmat jom bom men ker khub lei da kijing ker khub lei ko jom ba syakan hu ko penta ke balangan pendon kam kalong tak jingker khub lai ka chme ngaduai blai nam taki param ngai bi i ka jungi ki blai lumi ki jing aingu hala ki yeng ki sam ki blala banuan ai ki jing ai ka kam ka jong me ka yeng ka jong me to ker khu ko try ya ki ta ka khti blai ki jong ki ba ki yeng ki sam ki lang ki badap kerai ba ki jingim ki jong ki kan lang ka bit ka biang blai ko try ki jing pang ki jing stom baro long rekat blai ki yeng ki sam jong ki khun ka jong me baro ai pendap dumen sim khu jong me maka jingkoi ke jingkia kan long haki wei puai hoi blebi don ki yeng ki sam jong ki paramai ke bi ke jongi ki don pedeng ki jing sngosi don pedeng ki jing pang ki jing shitam hoi don pedeng jong ki bi yo eng ki jing pang han nga duai play bu men sim jong me un lek man pen khia ban ai ke jingkermen ba ki nomdu jingkermen ko try hoi ablai sim ke buram chala di ko try nga duai play nam tang ni ke sngi ke brangsa bagi program baru ablay ni shania hak jinglam blay ko jami kaburam ko jing nya shami ko try hak kartang ko jong jisu ngadwai amen kejingai ke kartang jong jingwai angalong mami ko blay ngalong tang ubriw ubam don ay marway ngayeng hapertay baklem jengkermen ay
ayu shishangan long Klemamitrai Daging ai bepelan Bayu nong pop kum nga Ha ngan shem ublay uba kumami Lada day da ki kam ki jonga Ngalong balarem lupa Ndray kilat kilenti meple Ngas no lengo shisha Unong pop kum nga mekon Wan shanga Day da jing et shisha me qua Baya me ngan pin snow ba Day da jing et shisha Ya me ngan pin snow ba Ya jing im jonga Ngan ai ti lot cha me menta Abalin ti ki kim Jing eru kiwan Ai ba jing et ngan kam klan Day jing ai ba pilla Bla pen im yanga Jing ai ba pilla Unong pop kum nga Yu breu ba kum manga Bla rembat ba sha jong Jing it ba jong me Memon ba ka way ru min sim kan jon Habalen ti ki kim Jing eru kiwan Ai ba jing et ngan kam klan Day jing ai ba pilla La pen im yanga Jing ai ba pilla Unong pop kum nga Marway ngayeng Happer thay ba klem jing kermen Ayu shishangan long klemamitrai Blay nam taga burang jung Amen Hakani ka pan ngin yan no shakaway ka benta kata ka long bangin yo sngaw yo ka kubor jong ka ktin ka jong blay kumangitip baro pangani ka sngi ka bakerpang baka sngi ka bakentang ka baday ka sngi Pentecost Sunday ya kani ka Pentecost Sunday la rakhi da baro ki Kristan but habaro saudong jong ka ri ka ba i ka jongi ngiju rakhi kerpang yani ka sngi Pentecost Sunday
Andrei namar lengba kanika jingdon jong kanika lockdown namar uni kenyang jingpang covid khat khandai ni ong jingpang klam ulawan ni mio shu ban rakhi lai lo yakani ka sngi ka bakerpang bakum ki bangen ni rakhi man la kasnem Andrei ngi aingu kum la duai na ko basdang bang yo pat ya lat kum ni ban ya shimenta ban yo ban pen pau ban yo ban pen yo ka khubor ka tin ka jong blai ban yo ban pen sngo ya ka khubor ka jong blai lengba kani kilat YouTube live YouTube channel dongin duai bu blai nor kat ban ni lengba kani kapur ka bamenta habang pai sekanika Pentecost Sunday lai thu yang i bahkan nyam jiu ha kapur jong tasmen ka perim laju rakhi ka jing khawai niam ne ka jing le niam jong kitayo kani ka jing khawai la ne ka jing le niam ka bajulang tang sisin sisnam bateng teng ka ayom ot keu ngin syam ka kitab Exodus kala nang ba lai pusau ka khat ka baar fu ar ka ba ong kum ni tu men rakhi ru ya ka niam kitayo jong ki so nang kong ka ayom ot keu ba ka jing khawai niam ka jinglum ha ka bakut ka snam Deuteronomy lang khan riu khat be sporu ka ongkum ni bat men rakhi ka niam kita yo how try bo blai jong me da ka jing aingu sngo ba ka ti ka ba men aingu ka bo try bo blai jong me ula ker khu yami la ju rakhi ka sngi ka ba san pho ka ba long hadin jong ki nyau tli kita yo jong kai ayam ot keu barli ka jing khen man yo ka sngi ka ba san pho kalong gat kum ka jing tha ublei kum ni nyau tli kita yo nadu ta ka sngi ka ba phiwar lam ki song keu kum ka jing aingu ka wei show try hadin jong kini ki nyau tli kita yo ka ta hadin jong ka sabaton ka ba nyau ka ba long ken ka ta ka sngi ka ba san pho phin knya da ka ba da ka ta ka jing aingu bam ba thamai show try Leviticus kalanang ka arfulai ngin syam kat khat ka ba khat san khan riu nang tau blai udah hukum ta ka ba ong bakan ni ka sngi ka ba san pho kadi kan long ka jing seng ka ba kentang ya thu inge ka kitab jing khen ar pral nang khat ka ba ar phun riu nri kum noi ka ni ka sngi rakhi niam kita yo la rakhi pat kum ka sngi Pentecost haki balang Kristen ki jongi haki ni ki sngi ki ba menta tungin pen kum no kinong batai haki jing batai haki commentary ki ong baki senranu Jesus Christ da ka ba nyau kori ka rukom pateng balaban da ki patmen ki nyau kentang ya ki jing le niam kita yo kum ta hadin kita ki nyau ta yo jong ka sngi ka jing mi pan ka jong Jesus kata ka sngi hakata ka sngi ka san pho ki senranu Jesus ki lai lumlang ha Jerusalem na kamta ka jing mani blai jongki kini kisenran kim simpoi perkhat i ruem ba hamar jong ni ka sngi hi ublai un the ya kan ni ka kam ba phla ba kata ka long ka jing ayu mensim khoi di namar kata ka jing bom poi perkhat jongki jing bom poi perkhat jongki thu inge ktin ka jong blai hakikam ke apostol kan long ar thơ ba ar ka pasau ka ong ti kendit kalawan ka jing sawah na peneng kum kal erba ka babe kertham bat kal da pendap ya ka ying barok ka wei ha ka bakile yong balapau ha kita liding ki bapat penat kum ka ding di kala syong halor wei po wei bala pendam ya ki do mensim makhuj ban kila sedang ban yakren haki wei pat ki thli kat kumbau mensim ai bor haki di kumta na do ka ni ka sngi hadu manta la rakhi ya ka sngi Pentecost ha ka baki balang Kristen ki jong i menta ni rakhi ya ka om shu kum ka sngi le niam ki so nang kong ka ayam ot ndai kum ka sngi rakhi kan mau burom ya ka jingwan hiar mensim bakhuj kum ki bangai Kristen lanyo kerpang yangi ya ka ni ka sngi badi ka sngi ka bakerpang banyo ban ya rakhi ya ka bangi ong ka Pentecost Sunday ka Pentecost kalang ka jing sedang jong ka jingim kajing sedang jong kajing tray mensim bakhuj kajing sedang jong kajing lanti jong i da kajingen ter shiter ka jingim ka jongi ni sakhi yo blai
ka jing Christian buon ka jong mensim khoi ha ka sngi Pentecost ngi kan mau mensim khoi wan ban hiar ba ha ka sngi Pentecost mensim khoi pentengan yala ka jong kisenran ki ba don nap deng ka jing diang mensim pentengan yaki wai ka jing tengan ka ba khrau leng ba jong oi ula lejno try jong Jesus Christ ula lejno nap deng kisenran ula lejno nap deng jongi henry ula kular ban pha le mensim khoi ba do ne mensim khoi ula wan ula wengno ya ka jing syap tieng ba ka jing artatien ka ba kisenran gidon ha kitu kipon hadien ka Pentecost ni ken mau bagi senran kiyo e ka bor ka jong mensim khoi bat ki mi nangta ki thang ye ka ding ki jong mensim khoi ki ya saudong ka prathai bat ki yalam ya ka khubor ka jing panim ei ka jong Jesus Christ parang ngai bi tungin duai bu blai leng bau mensim khoi unia rap yang yi bengin job iki bor jong jing syap tieng bering la ban yang scam gum ki bangin ha ka bau jisu undon kat bat ngi ha ka jing em ka jongi ka penta ka mangkuak ban bu kum ka jislok ha ka ni ka por ka long na ka city ka jong apostol Paul na shakinong Ephesus ka lanong ka banong kong ka khot ka bakhat lai ka ba ong kum ni ha ma phiru ha ba phili yo sngawi ka tin ka jing shisha ka gospel ka jing pen em jong phi how ba philangai dru la shon shap ya phi dau mensim khoi ka jing kular namar bang negeri sngi ka kerpang ka Pentecost Sunday ka sngi ka jingwan hiar jong mensim khoi ngakwa bang ini keren ban ya pli jumut spang mensim ba khoi makalong ka ba ban keren yo mensim khoi ya ka subject jong mensim khoi makalong ka bayar hadu kata-kata andai kan janmi ngakwa ban keren tangi ka wi ka phang kata ka phang pedeng galong kitu git hakatu gud khat ki langi ba khadu ki be thu ingi ki bong la shon shap ye phi dau mensim khoi ublai kata kalo long ka phang pedeng ka bngi ya phliu jingmon hang ka por ka mamta kendian ngiken mau bu pola bu tho e ka stimen bau long nong sa bandi harum balangin pulih kitab kikam ki apostol kalong bakhat khan pra ka khandai arpo nginyo i hang tu ya ka jing sedang jong ki jingelap jong u haki iman babun lagi gentle kela kela Kristen hakani ka shi hakani ka shiti ngiyo i bu pol u kham kata bar kham keren ya ki ki kenja jingle jong ki gentle haka jingem thala jong ki bar kumnu ki dei ban ya ka jingem thamai jong ki hakani ka khot ngin syamru badon arli gi hukum hakani ka shiti ngamut banong kita arli gi hukum ka wei ka long wat long gi babuan bat ka wei pat ka long do long gi badap do mensim kamut bengin shon shap haka jing pendap ka jong mensim bakhoi upo lang liu kun tu ikinang Ephesus ban long ki bala shon shap do mensim khoi khnang mingela ban yat bat ban yang da ka jing dor kan ka jong kumangitim badon lai how way play katau kpa ukun paru mensim bukhoi kadon ke jingi dei ka bajan na padeng kini baro lai namar kit long how way play baki don ke jing trei ke jong ki halagi jong ki bentaru hang ne kapor mulong ke basdang ban keren tangia ke way ke benta kalong kata sepang ke jing shon shap mensim bukhoi haka jing im ka jongi habong mensim jong play ula shon shap yanga bat yangi ngamar tatien bau ladap ban shon shap haka jing im ka jonga ka jongi lengba ki sngi ke bala lejno ban ngilong kumni ke bangilong de namar bau jisu lengbau mensim khoi ula shon shap yangi kum bau lale ila ki jong kisnran ha Jerusalem di habu mensim khu jung blay la shon shap yanga bat yangi dungin ya pe chaladi marwe kumnu ngilong habala shon shap yanga bat yangi dau mensim khu kabanongkong ngilong gibla jit dau blay bukpa tin nang wei kyong chosen by the Father upol open kan mau bangi dei ban lo bangi la dei ban lo ngi dei ki jong blay
ngilong ki jong blay bala jit yang ap yang i dau blay ngidei ki jong ublay namar kata bau blay ula penlong ula bu bet borenti ya ke jing im ke jongi namar kata ong gak tin ke jong blay ngilong ki jong blay ula penlong yang i na du menangkong ula pentau yang i dak li ki jong kikti ula pesat men sim dak men sim ka paim ka jong u hangi namar kata ngilak ban kam kenti ngilong ki bala jit ki jong blay ban ngilong ru ki jong blay kak tin ka jong blay ka sam ka pa shispa ka khot ka balai ka ongkum ni to tip ba utrai ulong blay long ma u bala thau yang i ban ngilong ki jong u ngilong ki briu jong u bat ki lang brat ka jaka plang jong u kumta ka dur ka jong blay ka don hangi baka mensim ke jong blay ru keladon hangi nrai pedeng jong kini ki e ki ibaro walau blay uladon batngi walau mensimu blay ula syong batngi nrai don sibun ki e iba penlong yangi bangila syak kini no ya ka dur ke jong blay ka bala shon syap hangi lemba ke jing hap no ke jong ubriu jong ka briu hakapop kani ka lalong nadu kapur jong wadam ladau blay ino yangi hatungin longkum ni kani ke jengkeli ngau kwa banbu hanga bat hangi wei puai hendrai blay lang bau Jesus shim lay ino yangi lang bau Jesus la penyopat hangi ya ka hok ka jongi ula penimpat yangi de de ke jing map ka jong u ula pha lau jong khun ba morwei sekana perthai wat langi long ki ba pop ban ngilong ki bala jat bat ki bala rem nrei ula pha lo jong khun ba marwei shane shakani ka perthei namar ki pop ke jongi ka stiu pol ki nang efsas nang benongkong khot ba nyau ka ongkum ni hau bang yo ka jing sius pa ta ka snam jong u ka jing map ya ki jing palat jongi kat bakum ka jing ai ka jong u ngikan mau bi khun Israel ru ki di ki briu ki bala jit dau blay balang ba ka jing jit ka jong blay yaki ni syam ba blay habu blay ula jit yaki kila yo sibun ki jing kerku ha ka jing im ka jong ki om tang kata blay ula kerku yaki ula penyo yaki ya kata ka ri jong ki jing kular ka badap da ka dut ba da ka ngam ka balong kari kanan nrai ayu kala jia yaki khun Israel ikan mau walau blay ulong bala jit yaki walau long blay bujudon kat wat batki walau blay uju alami ke jing im ke jong ki hendrai kini ki briu ke jong blay kila lepop kila landat yu blay kim shim la syakri yu blay kila syakri ki blay thala jong perthai bar kila kelat yu blay borbor hendrai pedeng jong kini ki penban u blay shim la ino wala kila lepop namar bu blay ula jit yaki ula don rengkat batki haman lagi pur ka jing im jong ki baro shu ngiken mau ki senran ka jong Jisu u Jisu ula jit ila ki jong senran ban lagi nong buat ka jong u bat ki senran jong Jisu kim dei ki besubut yu Jisu hendrai ki ko ngu ya ka jing jit ka ba u Jisu la jit yaki u Jisu yaki kumta ki senran jong Jisu ki buat yu Jisu kelabut nak we ka jaka chakwe pan nadu ko donut ka bashisha ba kelabut yu Jisu klem shong tan kata kalong ka kamram ka jong senran habagi but yu Jisu de namaru Jisu ula jit yaki gospel ka kum Yohanes lanong bakat san dekat kan riu ka penshisha ka ongkum ni u Jisu ong halagi senran pim shim la jit yanga hendringa ngala jit ya pi bangla thong ya pi ba pin yo yai lek bat seiso bu so jong piun yo yai ne kisenran Jisu gidi gi bela jit do Jisu kum ong ka basdang bat hau bu Jisu ngiken mau don shu ula lejno napdeng jongki bat kimtip bat ki kisenran namar bu Jisu don shu kimtip shu shano ban lej bun napdeng jongki kidan napdeng ka jing sngosi bun napdeng jongki kidan napdeng ka jing syap tiang don napdeng jongki ru kilba perkhat kin li phaino shalong ki jong ki kam ki bagi jutre si ki jing tre ki jing ta ki bajule
mensyua bat dan pedeng jongki kibla dan pedeng ke jingdu mensim ke jingdu jengkermen ha ke jingim ke jongki nrei tin ke jong blai ke thu ingi kum ni kam ki apostol kal nang baad khat ka bandong kong di ndala poi ka sngi Pentecost ki baro ki senran Jesu kle don lang ha ka we ke jaka ha Jerusalem bat dei hang neu mensim khu jong blai ulawan kum la puli ku sang ti kendit lawan ke jing sawan da peneng kum kal erba ka babe kertep pagala pendap ye ke ying bar ka we ha ki baro ki blasyong mar bau Jesu la jit yiki shim la ino ela ki jong senran ha ke jing snowsi ha ke jing sau diao ha ke jing du mensim la pha la jong mensim ba khu ke jing kular ubala shon shap lagi ban wan ban ai mensim ye la ki jong kisenran namar kata para mengit bei ki jonga ngilong kisenran bangilong ban ngilong senran bangilong ki Kristen ngilong ki dongbut ke jong Jesu ki bla jiet dau blai wa ngiem kini ki sngi ki bamenta ki badap da jing syap tieng ki badap da jing tenju ki jing e ki bunjan ki wan ha ke jing im ke jungi ki ngalam len syap kham tam hani ki sngi ki bamenta nrei apdeng jong kini baro ngim dei ban arta tien wat apdeng ki jinge ngin shania scam ho Jesu ban ngin don ke jingkermen ka bas scam bo mensi mu blai bula jid yangi unamina yangi unyalam yangi un pendap yangi un sumar yangi ko don bun apdeng jongi ngimat ke jinge ke jingim ko jongi ke jingdu no ki ba i ba than ki jingpang bang yo kini sngi ki ba mata re pedeng jongani tungin kan mau badi Jesu bela jid yangi badi Jesu bela shon shap yangi nginyai shani hau bang inang yai nget hau lembah ki por baro ha ka jingim ka jungi ha ka mo uhi unai boringi bingla ban yang ban yale persya yani ki baro ka bar pan ngilong ki bela yo map bat penim do Jesus Christ tinang way ki ang redeem by the Son walang ngilong ki bela jid kuma laang ke pasdang dau play nrai namar ke pop tenrai pengiladon bat kumta gladu leno ke hok ke jong trai ka tin ke jong play ke penken mau yangi na ka sitiu pol skinong room kalau nang balai khat ka ar pulai kong namar baro ngilale pop bat ngiladu leno ke buram ka jong play baro ngilale pop bat ngiladu le no ya ke buram ka jong play Riu blai de ke jing i briu wat hap deng ki pop kat ni siranjan ke jong i ki buon ki bangidon shim la benut la pha la jong khon ba marwei u Jesus Christ ban wan syang ni ka perthei ban saya balor ke ding pna namar jonga bat namar jongi ke jing mi pan ba ke jing wan hiar jong mensi mu khu je ke sngi Pentecost ke bangi rakhi man ta ke sngi kapan scam ya ke jing ke jongi kum Kristen kumta ngi im ha ka por bagi sngi ke pameta ngi im ha ka juk jong ka jingai ka jong mensi mkhut u jong blai ka sipol chin asas nang ar kar ba phra ka ongkom ni namar da ka jingai la penim ya phi da ka jinget ken kataru om na phi hi kalong ka jingai ka jong blai kumta kum ki bangai ngi di ban wan ban nang yai wan na kejat jong Jesu ngidi ban yai wan bar yai wan nak kaman hak jat ka ding pnau Jesu bar bandon ke jinget ke bas kem hau badeu Jesu bulawan ban sius pa yangi badeu Jesu bulawan ban map ki pop ke jongi badeu Jesu bulawan ban ai ke jingker kermen yang ngap yangi hagani sngi ke pamata ka badon kam ka di tang mangin syuaiti bar ban syania hakamon ke jong Jesu namar bulawan ban penim yang ngap yangi kabenta kabalai ngilong ki bala shon shap dau mensim bakut sealed by the Holy Spirit shon shap sealed by the Holy Spirit kani kabenta kalong kabadon kam hakawedi kani sngi kapakarpang bat kabalabu bat kapang pedeng hagani sngi nadu kabasdang namar kabedai sngi Pentecost Sunday ban ngakwa ban khamya phliu jingmut khandiat halor jong ngani kapang
Halor jangan kepang. Kata kalong, hau ba pilang ngedru la shon shap ya pi. Dau mensim bakhoi. Haba ong shon shap. Ngilaban mudur ya kitu kimuhor. Lani kisil ki shon hakinu kinu kitiar. Ban itu manu ri manu belasna yakini. Lani kidi kitiar jongnu. Lani manu bela penmi ya kitu kitiar. Kiba company ki shon ki muhor lagi jong kejing shon syap ka bau pol pat de Ukraine kalong nang ni kalong ka pen inuk sai kinu kisiti ki bangi pha lani ki ngladep ta haki envelope ki jong ki la ta la ha la pen scam halor jong ka siti bat hakta ka siti la shon ru ta ka muhor jong tau bo pha bat bale kumni kenang ban yo ban tip kadi ke jong nu bat kawan nang nu susu la dingin pen hakini ki pisah ki jongi ki bangi pendon kam man kasngi hangni hakari ke jongi bat ki wei pat kiri ki pisah ke jongi laju pendon kam bangi i begidon ki muhor ki ban pen i begadai ka pisah jong ka wei pa ka wei kari ha ba ki ladon lagi jong ki muhor ban pen itu kenang bangin omla ban pendon kam bakala lani penjon lani ngin omla syu ban penja no ya kita kimuhor ki baladon hala ka jong kum juru kalong yang ngap yang ngi kum ki bangit ki jong try jong Jesus Christ ngilong ki bala shon syam da ka muhor la talaha yang ngi ta ka muhor jong mensi mukut bakani ka di ki jing shon syap ka jong mensi mukut yang ngi kum ki bangit ka penpau yang ngi bangim dei syu ki jong ka prathai ngam penpau yang ngi bangim dei syu ki jong no ru reka penpau yang ngi bala shon da ka muhor la shon di kilaha ki jong try jong Jesus Christ balong ka muhor jong mensi mukut u jong blai ngakwa ban bu sautli ki jing pen kan mau yang ngap yang ngi ka bedi kani ka muhor ka jing shon syap dau mensi mukut u jong blai ka banungkong kalong jing ngau sngan bayada ni angka security ikan mau ki por ki pamensua ki sim ki judon lani ki jusan de ki muhor lani ki sil kenang man penti kena pagadai ke jong sim bat banyada ni ki weipat ki bosan sha ba bapa ya ki nu ki jing pa jong ki ban lai pentip ya ki jing pentip na ka wei ke jaka se ka weipan ikan mau yu Daniel habla bread ya ka kram kising usim Darius lambat ki menteri jong habla rai ban bread yu Daniel ha kram kising si mula shon ni ka muhor halor mau khang ha ka kram kising blood dep tap yu Daniel ngin syam mi kini ha kitab Daniel kalang ban riu khot bai khan nyau kani ki jing shon syap kani ki jing shon muhor ka pentikena ba habau sim la shon ya ka syap la ni ka muhor u pentikena ba nu briu umla syu ban penpra lani ban wengno ya u na ta ka jaga ka balabu kum juru ya jisu la tam ni kan mau haka krem bala shon syap yu dau mau khang khnang ban amdon bala syu ban tu e ka met ka jong jisu kalong ru ban yada na ginu ki batu ban sim no e ka met jongu langin pen ga gospel kat kum Matius landang ba arpunyod khot ban ru an ru pun riu nang mdi tanggata na lorong mau khang labu sakin no apara ban su sngan khnang banamdon bala syu ban wan sim manu ya kamet u Jisu kani ka thawro bakum ki bange jau Jesus Christ habla shon syap yangi dau mensim bakun ngidon ka jing sngo sngan ha ka jing ada ka jong Jisu namar bau Jisu la shon syap ka muhor blai ka jong wangi namar kata ladawan ki jing syap tiang wan ki jing pang wan ki jing sitam wan ki jing tenju wan ki nongshun wan ki jing ki babun jaj kumno ru ni dei ban nge don ki jing bas kem kini kenemla ban penjot lani kini kenemla ban weng ki jing ka jongi kabla don napo ka jing yada ka jong mensim uplai tikum ki bangai kumal kran syakmat ngilama di ki jinge igini ki jingpang nreng di ban ken mau
wangi kum ke bangi ngi de ki bala shon sharp yangi dau mensi mukhuj ubalong ka jing pensingan ubalong ka jing yada yanga pad yangi wala ki ni ki jing pangkiwan ngi de bandon ke jing ngau singan bu jisu bangi de ban shani au bangim dei ban artatien mau jisu lungbong mensi mukhuj ula shon sharp yanga pad yangi kebenta ke ba ke jing long hak ba ke jing long basisha kyang ka authenticity kamuhor bala shansha dong mensim bakhuj hangi ki bangai ka long ru ka bahak bat ka basisha lan ngi pen ka siti ka kitab kisim ka banongkong kalonong ban riu khot khan riu du khan long arpuai khon riu du khan riu le thu yangi ya ka we ki jing thu khana ba ki jing thu khana ki lung wajrong dengan penlengkon sepang ka briso unapon ha ka bau si mahap ku aban thiet ya kan ka briso rin nabot tre bandi ka kumta kan ki Jezebel pan kala kular pat ban penio ya ka bri haus i mahap da ka bau la thoi ka da ka bakala thoi ka shiti ha ka kateng si muham da ka ba pendaj laha da ka muhar jong sim kumta lang ba ka ka shiti bla pendaj laha bla shon da ka muhar sim ka pen i ka jinglong hok ka pen i ka jinglong basisha ka bos im ula pha bat bagani ka shiti ka lani ka hukum ka wan usim hab dei leng bagani usim hab ula yo pan yang ka briso ka bau kwa kani ka pen i ba ka sham ka muhor jung usim hab ka badan ha ka shiti ka long ka badi bat ka basisha ba pen i ka bor ka jinglong sim jong u kumju ru habo blayul ai hangi yau mensia mukhuj la shon sharp hapo jongi kapan i bangi kum kin dong but jong Jesus ngidon ka jinglong hok ngidon ka jinglong shisha bala shon sharp hau dau Jesus hi ubadon kabur yem magini sngi kiba ka hok baga jing shisha kamdon shu ngamtip bun dang jongi ye kendu ngiman hakikam ki jam ki bangi trengi kita hakalai kawan hakasyong kasa kibun stangki kenram sudah syarum syaning ni syamadan kejing bom hak sudah kejing bom shisha kelarung hangi wei piwei hakejingim kejongi mendai tang kata kejing bom shisha kelarung ruhat ki balang kejongi hagini sengi ke pemata bagi jinglong hak kamdan syu haki jing syakri blai ke jongi kumta kum ki bangen habau hau Jesus Christ ngidon kam ya ka syam ngidon kam ya jing shon syam jong mensi mukhuj ubahok berbasisha kenang mingla ban yai ban im maka kum ngani ka perthai ka benta ka bae dongin duai bau play ya rap yangi bangin nang la ban im hok ban ya hok ha ka jing shisha kam tam kum ki bangen jong pnia kam ka jong play nginang ban lehok nginang ban penia jok nginang ban im ke jing im ke basisha kenang bagi wei ke bapai ke bakmi kini i ya ka hok ya ke jing shisha ha ka jing im ke jingi kum ki bangai kau penta ka palai ke jinglong kenrat lane ke jinglong try yang ka ownership kamu har bala shan shap tau mensim khoi ka tau ya ke jinglong kenrat bagi jinglong try ka jong blai halor jongi utrai badu blai ulong try ulong kenran ya ke jingim ke jongi kitab Jeremia kelanong balai fu ad khot go shpo haba ke Jerusalem gladon ha ke jing sensyar usib Nebukadnezar badu Jeremia ula syakam hausim sidikaya namar lai tu khana spang suim berkari kan ru kalong je tu khana ka bejrong hendrai katu kaning penlengkat kalong ba u Jeremia kumunong tulpa ula yo ka jing ptha nau try hak ba ula ong ban thiet ya ka lengkha anathot ka balong ka ri Benjamin hak ba ulong try ma u namar ka hok ka jingi opateng ka long ka jong u namar ba ulong u kenran jong ka te jaka kumta namar ka jing ptha ka jong try ula soy ka kot pala pandai lahai ka ba kum ka an ba ka hukum pala yopan yang ni ka jaga ban thin
para mengit bi ki jonga kani kalong ke jinglong kenrat lagni kali jinglong trai ke jong kenrat bo ujonga bu jongi hoi bun pedeng jongi bun ngila jengai no blai bun ngila ja no blai re tungin ken mau utrai jongi wan ikibla ja kibla jot berkibla rem uwat je lagi jong badi ma balong trai namar kata mangabat mangi ngilong syakri gijong kenrat jongi badu blai ulong kenrat jongi badu trai jongi ulong kenrat ke jingim ke jonga bagi jongi mar kata habla shon shap yang irong mensi mekhu ujong blai ulong kenrat ujongi kai ngidon kam le kalong tang bangin ko ngu ilo kenrat jongi bu trai jongi bulabu yangi hagan ke sela pertai ka benta ke pasau per ke khadu ke jing pen kubur lani ke jing ai bor ke authority habngi pej biang kendian sepang ke muhor bla shon shap tau mensi mekhu ka thauru ya ka bor bala penkup hapo jongi ngilong kum ni ke mengilong de namar bala penkup bor bala ai bor dau blai bala penkup bor bala ai bor dau mensi mekhu jong blai lan ken mau ngin pej ka kitab es kelanong ba prat khat ar ikan mau ke jingi thu khana sepang ka sim es kumno hadin kalala ban jom ban rai pen rem yau haman ulong nong shun jong ki jiu ki tu ki por usim mahasras ula ai bor ke ista ban tho shiti ban shon ta kumuhor haka karteng usim kumta ya kanu ko bala shon ka muhor usim mla shu ban penkela manu ruem kani ka theo bala penku bor ya ka esters da usim kumjuru yang nga bat yangi kum ki bangen hab ngong ngan ko basdang ngilong ki bala shon shap ta ka muhor ka jong mensim khu jong blai ngilong ki bala yo ka jong penku bor dau mensim ku jong blai mar kata kata la khot yang ngab dengi ngilong ki bala yo ka jong penku bor nu ngin mi nang ni ban lai ban yalap ya ka ban hikai ya ka ban syakri ban yadai ka ktin ka jong blai bal ai hangi kata kelong ka bor ka bal ai dau mensi mekhu ki sanran ka jong jisu hadin bau jisu ulami pau haki hakani kesngi pendekas ula ai ka yau mensi mekhu deng jong ki ula shon shap iki nang ni na Jerusalem kimi kilej ban yalam keleng ke pertai kilej ban pen ngawi ka tin ka jong blai kilej ban flash ke wei pan yau jisu belum try bonong penim haka jingim ke jong ki namar kata ki parang mai bi ke jonga ngilong ki Kristen gi bala yo ke jing pen kubor ngim dei ban ino no ka tin ka jong blai ngim dei ban ino ki hikai ka tin ka jong ngim dei ban ino ka jinglong jingim ka jingye ka jingi hau jisu nrengin mi nang ni ya ka ban nang yo ka bor ka batmai khamtam kum haka ni sngi ka ba kerpang ka balong ka Pentecost Sunday di kumta namar bala shon shap yang ido mensi mekhu hak bol ai yang ka jing singa nya ka jingim ka jingi la penyo yang i ka hak ka jinglong hak la penlong yang i ki try ka jinglong try ka jingim ka jingi namar bu try jingi long kenrat ka jingim ka jingi bala penkup bor yang iru daka bor jing mensi mekhu bala shon shap hangi tu nginang ai pen klan begini ai pen rem ya ka ding ka jong mensi mekhu hab kum gani ka sngi Pentecost Sunday ngin mi nang ni ya ka ban nang penher ka lama ka gospel ka jong mensi mekhu bangila yo ka jing shon shap no try jingi uji sukres nang ni syakman para mengai bi ke jong ha ngimla ban tip ayu kan jia ya ka jingim ka jongi nang ni syakman sakiai ki jat jingpang ki banwan ngidang ya kendu menta covid khat khandai ngidang mat menta iki eryong cyclone ngi iru kitma ki babun hak perthai barok kawei sakiai ki jingman ngin man ngini ki sngi ki pamta sakiai ki jinge ngini kendu hak jingim ka jongi nrei kum ki pengai ki bala yo ka jing shon sham
kepada mensim khu yung belai bela shon syap dak muhar dak laha ka jingim ka jungi tu nginam syap tiang tu nginam kenran dien nrei nginang pen scam ya ka jingai ka jungi hau tau bela shon syap yang a jungi bangin minat ban puli ka tien ka jong belai bangin minat ban syakri u nginam man thai ka jingim ka jungi bania penraham ka jing syakri ka jungi gidon akan breng jong ni ka lockdown habang imla su ban le eru wadi ki ying mani ki jongi ki jing sakri blai ki jongi ladi ban khang kardap nrei hap deng jong kini ki baro tungin duai bu pleun yarap ingi bangin ang la ban phai shau trai ubala ai hangi kata ki jing son syap ka pamayan ka jong ka bola ai hap deng jing bala son syap ingi we pi we bangin long kin nong but ki jong Jesus ki bala pen yo ka jing pen thmai bor ngin mi nang ni naka jing syakri ka jungi kumami ki senran na Jerusalem banlej penyalam seka perthai barok ka wei ka kerteng ka jong trai jing Jesus kumta habawan ki nunu ki jinge jing tenjuru tu ngin la ban yang scam hadu ka bakut ban nginnom ka lon shu ngin yai ne hadu ka bakut jong ka jingim ka jungi ha ka jingim ka jungi kebaman lah kasni. Hak ni habangiem hak ni kepuan kebamentaru. Tungin nang yai pendap dau mensim mekut. Uban nang yai shon syap ke jingim ke jingi. Kumbah ka siti upol skin nang kolatia kalau nong pesan dekat ke arpusan ke penkan mau yang ikong. Ladangi im dau mensim. Tu ngin yai ru dau mensim. Kabamut ngin yai ke jingi lam ke jong mensim bekut. Ka siti upol siu Timothy ka ar kal nang basau dekat pa nyo ka ngom no pol wong ngalai le ek ta ka jing le ba ba ngla pendam ya ka jing pen ngla ri la ka jing ye nadu menta yang ngala bu kata ka pan sngit jong ka hok ya ka bau trai tau nang bishar bohong un ai hanga kata ka sngi bat om tang hanga hi nrei kita baroru ke ba i ya kata ka jing mi pau ka jong ublen yarap ublen karku yakin kentien ki pakran apeng ke jing tlot pen kan mau nak tien ke jong blai ya ke jing don kam ke jing shon syap ke jong mensim ko jublai un yarap ingi bun yo ajaka ki donut ke jungi bangin yo ya ke jing shon syap ke jong mensim ko u jong blai ke jingim ke jungi bangin nang la ban ri ke jingen ban ya le ke jing le ba ba kham tam bangin ya be sikatak thong ban yo ya ka pansian jong hong bau trai lakular nam ta jong i we we nam ta ko puram ko jong blai amen gila poi si kabenta ka bakut jong ka jing syakri ka jong i blai tu blain kurkhu lengba ni kentin jong ka jislong bala ya slok pedeng ka jing tlan un ya rap ru yangi lengba ka khubor ka ngalayo ai ke jing pentemai borengi ngenang laban im ban yan kat kum ke jing elam ke jong mensim khu jungi la shon syap ingi hagi donut gi jongi un kerkhu i wei pi wei ki param ngen la yo banta pan sngap ka khubor ka tien ke jong plei hak ying ki sam pada don pedeng jong ki ki wei pan ki jaka plein kerkhu i phi kumju ai bore phi bin laban yang scam hakum kini ki por ki ba bat ki basitam ngin pois ka banta ka puai dengan ruai lang jing ruai ka san spa kendai puai to wan mensim ba khoi hanga to wan mensim ba khoi hanga rung hapo ka donut jonga to pen khoi par ki pop jonga shongsa hapo jonga a mensim ba khoi ka jing kulang to ya sela hapo jonga to pen chat bor yang abasuai nganieng nganian ban me Tuhan mensimbah khối hangan rung hapo kadonu jongan tu pen khối
Parki pom jonga Shong sahapo jonga Amen simbaku jingkulan Tu ya selah pojonga Tu pensyai bor yang abaswai Ngan yang ban Poi suka berpenuai dengan pelai dekat jengker ku penuai. Au blai bokpa jingi bab neng. Ngai ngu ko try me laman ke por ke bamanta. Belang yo ko try ban syakri me ban sengap ke kubor ke tien ke jeme. Syakri jeng la ben u sembai preng ke jingklan. Renget skam blai. Tu pen seisok mami. Tolong rekat mami hi ke baro. Kilong ablay, kibawan ka cat ka jing snake ka jimi. Baka ketien ka ba im ka ba kodar, akan yaisa kita nut ka jingi, iway piway. Bara ka ba why no, jangan ka jing syakri ka jingi. To pelaj ablay jing kerku blay ba bahatam ka jimi. Patu ay ba ka jing ay ka ba biang jing Jesus Christ bo try. Ka jingi ba na bom jikut ka jing blay pa. Ka jeslo ba tiang dan kat ba lam jing man sim ko. Ay kini lai wo blay kini rong kat bat ni iway piway. Berki bangit ra ka lang satlak ka perthai. Mentah syaruk ki bom cukur. Amen.